Ni ai khublei fi baro sisin ga keteng ke jong try but nong penim be jungi ujis Chris ni beteng ni ga jing puli jungi ya gospel Matthias kala nong ga barsan ye gi dekhon na do ka dekhon ka ba khat sao hai ga mut ka ba life we do life and rio ha ka bangi sham ye ga jing bishar ka ba khat do ye ga jet ben rio jong ka thai ka ba try jisu yi ulai itu lupa kadai ru gajing kran ga bakhadu ke jong lani ga jing kai ga bakhadu shwa bo on it ladi ban sanafna shwa bakin kemiu ha kasni shwa ban sanafna yu de nilai pet ya ga jing lamprang ya kani ga jing kai ga jong sifang ga jing bisar ga bakhadu lani ga jing bisar ga jet ben rio Dimentang singi nyepet ya ke bentar ke baningkong bat kata kalau nyepet ya kita khon ke baningkong bat ke baar de hagan ni kita khon ni i ya ke jing batai kumno ba utrai jisu kumunong bisar ya ke jet ben riu baro kumno on mi pau ha kata ke singi bun wan ben bisar kata ke bangiong ke singi ke bakhadu ke singi bisar ke bakrau de ngin nyepet ya ni ke bentar ik kumno kata ke jingwan mi pau jung dengan puli kita khon ka ba life way but ka ba life war ki kenten ni ba ong kumni anda ukhon breu un wan te ha ka buram jung but ki angal ba khoit baro lambat u anda kum taun shong halor ka khat ka buram jung badani lumlang ki jet ben riu baro ha khamat jung but un pen khlat yaki we na we pan kumba unong ap lang brot open ya khlat yaki lang brot na kiblang kita gedi ki kentien ki bagini atli ki khot ki tho sifang ke jing wan mi pau ke jong try jisu ha ka sing bishar kumu nong bishar ki jet ben rio jong pa thai bro koi te ku mungile kren ga ni ka bladap ha ka absent re umaj kum ke jinglam prang ye gani ke jing kai ke jung nani ke jing thu lupa ke jung bagani kam dei ke jing bishar shu tangi ke banget dre ke dei ke jing bishar e baro ki brio la ke dei stan na kem dei de hot engile pet ba ha ke jing sisa ye ke to ke banget ke bena adu ko bakut ladap shau no ye ki do try jisu bakin long lambat beneng ya ka bala tho ka khot life ho but life way but unwan rengkat bat ki angil ki jung ha ka ta sni pat ka bon bishar ya baro ki jai ben rio jong ka pathai te gani ka khot ka baning kong ko anda ukhon breu unwan te ka ba pentikna biang sasin bo try jisu unwan kata gade kabatikna namar ulo ong mo bonwan kajingwan ka bakhama shwa kade kajingwan ban shauno yik banget kani pat kade kajingwan snan ban bishar hakapor wan ban shauno yik banget sim padan kajing bishar ndre ka daldan lupa pat kajing lenyar jong ki brio ki bala kanta ju kilai i kata kajing sirkhai jong kajing im la jong bagila kanta ju bad ba kim pat yo ban penbet je dia badu blai den re kani gade ka por pat bon wan ban bishar sendon nang ta ko ong unwan ha ka buram ka jong u te ha ka tin blai nado ki kitab ha kan testament ka brim lai thu lupa bon wan ha ka buram unwan bat ki angel lani unwan ha ki lo yigini ki kentien layai tho ha ka kentien jong blai ban pen keno ki brio bala Jesus Christ ulawan kum brio ubarit ndrei ha ka bakut un sawan kum nong bishar bakhrau badan bor te kapen keno ngiru bahagani ka por bo kran ni gini kentien ha ka jingsha un IT radi un sha ki sipai bakin kemu bad bakin bishar yu bad bakin mudoi de jing mudoi ke balam ner kin rai ban penyap yu de jing sanafna bad bau un snap jak unum
dai namile na kabantai ladi ndre un sha yaki bakin sanaf na yu namar ba kalong gajing thu ju ban penim yaki brio da gajing sha ju ban siuno yaka kuna namar ki pop ju ki ban ai kata ka kuna gajing siuspa ban penim yaki tendrei hadin bolo sha aga jing bisha ju ki brio ki pop ma u bakhlam pop hakata ka singi bakhado padun wan kumu bahok wa yesa ubahok nadu bom jukut sidu bom jukut ban bishar ye borok kibrio dengan puli kandiat na kitab Daniel kita khot ka ban ga lenong ka ba nyau kita khot ka ba khatlai bat ka ba khat saw ban ngan sepuliru na ki we ki kitab ka ba peni ba kala de ka jing thu ka jong blai kala de ka jing pen khre ka jong blai bo try jisu un sawan ban bishar bat kita ki banget kinong ki brio ki bakmen nomor ba kinget bat ki pediang kata ndrei ki bom tre ban nget kin sayo ya jing pen sha hakasngi ki bakhado sifang kata bat kanong ka jing sausi bat ka jingyam ka jinglenyar hakata kasngi na ka banta kita ki bom tre ban pediang ya kan ki jing sha tegak khot ka bakhat lai khat saw ha kita Daniel ka nong ka banyu ki kentien ki ongkum ni ngalayu i ha ki jing thu pawman miet bad hakmi ulawan way dakil o komukhun brio badulawan shautau banamin handai kulong bad kilawalam yu hajan ju bala ai hu ka jing sinsyar bad ka buram bad ka hima baki kanja benrio baro ki jaj benrio bat ki khtin bat kin shakriu ka jing sinchar jung kan long ka jing sinchar bom jukun ka banom du no bat ka hima jung ka banom panjat no tigani ka di ka wei na gi banta jung khtin blai ha blai thu lu pai ka jing wan jung trajisu kum sim kum nong bishar kum nong sinchar tishu shu pat usakharia u prophet uba ya thu lu pai ki jing thu lu pai ki jung blai kham hadien shu banyu Daniel la kham jan sikisngi jong kiban chua jingwan utrai jisu hagalan nong ka ba san ka dakhot ka ba khat saw utho ikini kantin sorry ka de ka nong ka ba khat saw ka dakhot ba san kam de nong ka nong ka ba khat saw ka dakhot ka ba san mi shem ikini kantin ki ba uda tho sekharia nan puli ki Devin petno nagata gatam kilom jonga nabagata gatam jongka jong kilom kan kot do asal sisya pin pet yapno kumba phila pet yapno nagata gajing khnyu jumai kasngi usya usim juda baru try blay jonga unwan bat kita ki bakhoj baro lambat u lani lambat me digani gitu syai bo unwan bat ki bakhoj tehani ka thau yi kita ki balama yi pop jampi ka thau ru yi ki angal ki bakhoj ki jong nang tangi sempat ru bo try su hit la de shwa jong gani ga jing kran ju ka jing hi kai la ni ga jing thul pa ju ga bakhat du ha ga gospel Matthias he kan nong bakhan riu ga khat bar funyo ulong yi to hi contain kibe srim hai ka ibu kran hangni nabo khonu brio on sa wan ha ka buram ko pa ju lambat ki angel ju on kum taun ai ho we po we kat bakum ka jing le ju te hangni i thu sai ba ka de ka jing wan ban ai ya ka jing bisar ha ki brio baro kat bakum ka jing le ju ki simet tikini ki kentien ki nong ki basai ngan puli biang kat khot baning kong ondau khonu bre unwan te ha ka burom jung bat ki angel bakhoi baro lambat ondukum ta un shong honor ka khat ka burom jung kani ka khat ka burom jung ka kdo ya ka jinglong nong sinsiar jung jinglong sim jung bat ki khot ki bakhamadian mention si sin
ialah dia ko muslim but katauru ya kakhet jong unong bishar tu try jisu unwan ko muslim but unong bishar hagata kasni jong gajing bishar jong ye ki jet benrio tigani kakhet ke buram ke kedau ye kata ke buram kata ke bor ye ka bala penkop ho dau blai bon long unong bishar nanta kanika kejing kena boong ni ke buram ke jung hakatin pareng ki ong ke glory kadai ke bating san ke bami hi na kamdai ke phalang na sewe ndrei kadai kata ke buram ke bating san na marba kadan po jung kum ke light ke bathama la si lani kum kata ke jing tingsan jong kita ki cherubim kita ki cherub tikum taru ngini ia kata jing tingsan ke buram ke jong try Jesu ke buram ke ba lapen kup ho do kupa tibat hangile ituru sipang ke jing don lang jong ki angel jong but amde tamba don tangkat tukani kani ke khot ki thu babaro ki angel bakhuit ki jong kin don batu lani ki holy angels kabumot kata ke por ba ki angel na bening baro ki nyawan lang batu ban don batu kata ke jing bishar jong yo weipo weu breu na pening jet penriu jong ni percaya baro ban nyerap yu le se hakanu gudung benta ke bodon kami ki te badunal syong hakani ke jaga bu syong kan sedang kata ke jing bishar ke jong hakadukhat ke baar pat ni puli but on nyalum lang ye ke jet penriu baro tingi lapet hakajing elum ye ki jet benrio kerkom kadon ka jing jia ka bukum kani habala lum ya ki brio kamde ki jet benrio baro ndrei ka badai ka jing lum ya ki riunget lani ya ki bala jit ki jong ya ka bangi na pule ka nong ka bar sau jong Matius ka khot ka life way bahang to kadon ka jing lum da ki angel ki jong na ki saul air jong ka perthai na baro saudong gumat ya baro kita ki badai ki bala jit ki jong lani ki breu ki bala nget hu bat ki bala yene haduk kata sngi ke bawan ban syau ki dendrai kani ka dei ke jing lum ta ka wei pat kani ke batho ha ka nong ko bar san ke khot ka ba life ar ka dei ke jing lum ya baro ki jet ban riu jong ka perthai ki badang don ha ka perthai ta ka por ban bisari ki hoi om tang ye kitu ki barang im ha kata ka pon rei la yathu ha ka kitab jing pun pau ba on sim lanin seino ye ki bre ki bala yap ru na ka jing yap lanin na ka jaka badon ki ba yap kata kala benong hang ha ka duriau lanin ha ka nu ka jaka ka bo bleu la bu ye ki bad ban bishari ki kat bakom ki jing le ki jong ki te kandan ke jinglum ye ki chat riu jang ke perthai baro oi ke perthai ha ki kijat jung bat kani ke jinglum ye ki kanong sisa ke jing phieng ke jing sirkhai ke bakhrau ba yo ke wei pokoi ke men sim riu namar menta ke nya kendu yo nong bishar uban bishari ki uban raikut ye ka lawai ke jong ki lakin net sebeneng nekin net satu jong ki babon na pedeng jung kitu ki bala kentat yu ki bala keren ben yu ki bala smoke hain sung sarang hala ka jung ke jingla ki bala iben yu ki babon na pedeng jung ki namar ba kim sim kala ka baman kin samat ya ka jing sirkhai ha ka kapor ha bu kin ye kendo mar khmat yu sim ba nong bishar uban rai kut ya ka jing im jung ki la kan nong ha beneng ne du jok akat no kan nong ke jing lenyar ke bakhrau ta ke sngi na ke ta ki bakum kita ki brio le gitu pat ki bala ko ngo yu yaki kan nong ke jing suk nomor un sakhot yaki te bat ni ini bala thoru ka ni khot ya kata ka bor jung u bani i ban penyefer ha pedeng ki brio ki ba
dei ka banyo i ka dujok bat ki bre ka bre banyo i ka bening tu ka khot ka ar an puli biang hei wong bat un yanom langi ki benre baro khmat jung bat un penya khlat iki wei na wei pat kumbau nong ablang brot penya khlat iki lang brot na ki blang hoi ngan puli lang ki khot ka balai ru ko ongkom no te un bo iki lang brot sikaman jung rei ki blang sikadiang kani ka pen i ya ka bor ka jung ka bor bakan ja blai jung ko monong bisar bola ban itu ya ki brio ya ka jingim jung ki na dong sedong pan bisar ki te la ayang ni daga nuksa jung nong ablang brot unong ablang brot hapeleng ki babon ki jingri ki jung la ki blang ne la ki lang brot ula ban itu daga basai kedar kino ki blang kino ki lang brot la ki dan sispa ne si hajar compare udan ke sam ban itu eki ke makilong thik tibat kini ke bor ke ba dan ho try jisu kalong ke ba bom jukut ke bor ke bom la ban yit mengi ki breu ke ban long ke ba khrau du ke ta ti kani ke jing penya khlat kam le ke jing penya khlat ke ba ki pen khlat hin la de ndai ke de ke jing penya khlat ke bo nong bisar u penya khlat haka farsi jong ki sifomut ki thaisakti bat ka farsi jong ki talent ni into baka jing penya khlat kadai na ka jing le jong ki hiladi haka farsi jong ki thaisakti ki to ki sangut ki penya khlat yaladi na ki to ki sangut ki babet na ki sangut ki start de ki jing le jong ki hi haka farsi jong ki talent pan ni into bakini ki kini ki laingut ki sakri ki belayo ila ki jong ki tanen na kunra jong ki ya ka ban penen kami ki ban penroi ki kila daladi hi ki wan ra ya ka report bang le umta bat kata ka dei ka nongrim hak lor ka bala peni khlat ki wei heng mat u beningkong bat u baar ki yo ka jingja than ka jong kunra jong ki ka jingkemen jong kunra jong ki kat bau balai pan u poi se ka jaga ka bedum ka bakum dat beniat lani ka dujau dan re hang ni ngi syam ba jing penya khlat ka dei hi dong nong bisar u hi un sim un pet manu badai ki bannet sebeneng manu badai bannet si dujau dikata ka dei ka bangi i ni ka jing fair ni gitu ki atli na jong gani ka jing thu lupa ni gitu ki atli ki farsi but habang ki jat benriu baro kani ka tho ya kat badan ki jat benriu ki jat kitien ka perthai kumbau Daniel tho bagidan ki jat ki thli ki kitien ki jat benriu amdan ganu ru ka balai bad ma uru unong bisar ubalong kelum lang ya baro namdan unong bisar kerpang na ka banta ka wi ki jat benriu ban na ka wi pan doi namar ba ude ublei ubatau ya borok kijat benriu un bisar ma u ya baro de ki khot ki ban buat pan in sei i kumnu ka ikan nongrim jong ka jing bisar ku jong halor ki e ki kendon bo bisar ya kini ki brio ya ki jat benriu jong ka perthai bat in sanang pulis su ya kata kini ki khot ki ban buat pan de do bleun kurku ipi wei ki bala sya skor bari ki wero ki bandang sengap ikan ni video hadin bangin nyo amat ya ki jingker khu jong blai lum ba tien jong u nyo ru ya ke jingim ka bala long ka bala khre khnang ba ka sngi ba wan utaw nong bisar ni nong ki brio ki be sembat u ha ka jing kamen tanam ta ka buram ka jong blai amen tongin ni duai a try sesisen ni aingu emi nagamenta ka ktien jomi nagamenta ka ni jing thu ka jong try jisu ka bolong ka jing hikai jong ka jing thu lupa jong ka ba khadu e shwaba on it ledi bon satnar phna ye u de ki brio khnang bo nyo ban suspa
yakijat ban riu jang pathai baro pada try ni puli kani farsi kumna bon sawan pat kumunong bisar yarab ngi try ban smuthu ba ke badan ki jingmat ki badan hakini ki jing bisar ki balai thu lupa bengina ban i redi ha ingi dan khnang ba try ngila ban ki brio ki bapan khre khnang bengin yo mat ya jing kemen ban yo ya jing im ke bam jukut ha ka hima jome lambat me atu kur khu gan rat ya baro hi ki ba i ya ka kerteng ke jome pat ki we patru ki paraman sem ki bakwa ban ithu me ai kin try begin the ithu no ime kumu nong pen im bat try jongki kat baka por kadang don tu sngo ku pai ki jing kat pat jongi na bangi pan ki ni baro teng try ban nong pen im be jong Jesus Christ uban sawan kumu nong bisar batu airu baka jing ai ke jong u ke jing it ba ke jong ku pa bat ke jing slok sem khoi kinda shongkar hai lambat ngi lambat ki rungit ki badan kaleng setlak ka puthe nanta bat andu halak taru amen tu boleh kerku